mas Bakhuid ni tuai nang mata Theodora Nongkar bat hendringut kikun bikin berbor kemat Bakhuid ke Bakia. Nak mata macam merfano jong Carlos Lamin Gayang. Wai sang mas Bakhuid nomor lai spa sapulai Ha kekaceng ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lembat ka jing selog jong omen sem Bakhuid kindan rain kat bad pi baro kohan men ko para ngiyeng hakmat kaduan ka jong blay hakane ka ying khoj ka ying kentang ka jong u kajaka ka bamangi ngiwan bani kendu ya blay kajaka ke bamangi ngilaban IT yala de hu kajaka ke bamu un pensting ya ke jingkit ke jungi kajaka ke bamu u ayangi ya kata ke jingsuk ke jingkramen ke jingtngan ha ke jing im jungi ke kumta to ken ko hanmen ko para da ke jing rublay ngin pusan ngin pet ngin khme yala ke jong ke jing im Hakis ngi ki baladap yala se ngi laklat ya ki hukum ki jong oblay ilalan dad ban em ya ki jing em jing kat kum kita ki jing khot ki jing u kat kum kita ki jing hikai ki jing u ngi wat yo oblay haki e ki ba em ki ba shong ki ba sa hakane ke prathai haki tiar jong kane ke prathai ngi wat yo oblay ngi wat ki jing suk haka jing em jing yola se ha kijing sngub ha jong kene ke prathai te kumta ha kene ke sngi to ken ko hanmen ko para nginai ti le de hautrai bautrai un simti yangi nang baun laban a yangi ya kata ke jing suk ke basisha ke jing suk ke bajanai ka bangi dan kam ha ke jing em jungi kum ki breu ko hanmen ko para ban pediang yu jisu ha ke jing em jungi bangin yo pediang ya kita ke jing kurku ke jungu ngidon kambat penkhut yala de nak banta ki pop ki sang nak banta ki lat baro ki bangilale token ko hanmen ko para ni penmap nautrai ublay jungi ngapla hau blay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangilale pop sibun da ke jing perkhat da ki kten da ki kam da ke jing leklet da ke jing le palat junga da ke jing le palat junga da gicung le palat bakra we junga namar kata kerpa ya kamaria Bakhuid kabaya isa kate sati ya ke angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduai na ke banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen
Try can Rat ko blaze yangi. Try can rat ko blaze yangi. Kristo ma ko Kristo rap ko no. Benim jangi benim yangi. Try can rat ko blaze yangi. Try can rat ko blaze yangi. Kristo ma ko Kristo rap ko no. Benim jangi benim yangi. Tongin yad wai ni buah kemadu try yugi jing tu mubarak ki bangi labu abas dang jang kene kemas Bakhuid ni buah kemadu try rukum ju ya lagi jong ki jing tu ki jing dan kam ki jing kwa ki jing trang jong ka ying kasem bat jong ka jing im bamarway jongi ni buah kemadu try ki jing suk hasutla ka prathei nak benta ki bapang ki basitam ai botrai nuk tai ki bekiniya ke jingkot na ke benta ke jingkala ke bamut jong kenong pop koblei me ubaha ke jingmi padu kres me pentamai yangi na ke benta ke jing em bom jukut to ai haki pai jong me ke jing ai ne ha ke jingej bad ke jing kermen bangin nom artatin bamen bad ya ke jingkular bangilatip name unong ayaki daw tra jingi Jesu Kristo kon jung me ubi imat basan sha ring kat bat me ha ga jingi long ka way jong men sim Bakhuid ublay jinom la jinom amen. Kajing pulen ki kam jong ki apostol ha ki to ki Sngi ladon ki ju ki balawan Shalestra na Antioch bat na Iconium bat enda kilapen menjori ki pajba kilalan temau yu Paulus bat kilap pariang yu Shabar kasnong kita tharai ba ulayap Henry haba ki senran kilalum saudong jung ula kijot bat ulai rung syapo snong bat ha ka Sngi babut ulalet bat u Barnabas Shaderbe enda haba kilai yala pika gospel hagata kasnong bat gila pelong senran ya bungut kilalet pai Shalestra bat sya Iconium bat nangta sya ka Antioch kita pen kelan artat ya ki mensim jong ki senran da ka bapen slur ya ki banyai ne scam haka jinget bat da ka bahikai baleng ba ki jingjenjar ki babun ngideban rung haka hima ublay bat enda kila thong ya ki temen ki san na ka banta jong ki haman na ka balang da ka jing ruwai bat ka jing sha jen it kila IT ya ki ha utrai bat ubah kilanget nangta kila yat keleng ka tan Pisidia bat kila wan boy sha Pamphylia bat enda kila ya lap ka tin ha Perga kila let hiar sha Atalia bat nangta bat kila let da kaling sha hadu Antioch kajaka hakaba la IT ya ki ha ka jingai e jong ublay na ka banta ka kam ba kila pendep enda kila poi kila khot lang ya kabalang bat kila ya thu haki ya kata baro kaba ublay ulale daki bat kumno ulapli ya ka kherdop jong ka jingnyat haki gentil bat kisa slam hangta lam bat kisenran kaktin jong utrai isongo yaw blay nomor raspa rufusau Sanchez pasta pusan nomor raspa rufusau Kedua itu kat aduk kendai aduk kat lai itu kat kendai aduk kat lai Ngan yai ben
nhai xa slem ai kỳ chinh tao ba ron u ba i du ba sgâu lem ya ro you try ai go you try chinh tao trong u ai go ba to cur cu pi lei kỳ lok trong u cur cu you try ngan yai pen dan bu ram ya bi go play go sim trong ngan cur cu cur tang trong me chu nom in yai pen na bu ram trong me cam ba ba me la le jing pa lang trong ka ima trong me ka bom chu go me men sin sha ju no pat ka bu ram go sim jong i ngan yai pen dan bu ram ya me go play go sim jong ngan gur ku gur tang jong me ju nom Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Mamang bahu Kristu day bensaji tom babon mi panaki baya, bat baun rung hakapurom jong u. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rain card bat pi. Kabat piru, Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Yohanes. Kaburam hame ko try. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisan ran. Kajing suk nga ino api. Ya kajing suk junga nga ayapi. Nga ayapi om kumba ay kapratay. Watsha ban pan kuslay ya kidanot jungpi. Lemne sha bakin shepting. Pilayos ngeo banga layatu hapi. Ngan lej hanre ngan sawan biang shapi. Ladapi yanga pinjin das ngeo kemen. Namar ngan lej shaukpa. Nabaukpa ulong kam krau ban yanga. Ban menta ngalayatu api haswa bakinja. Knang ba enda kawanjia pindup ngej. Ngam la kren slam shubat pi namarus jong kana kapatay uwan don bor halor jonga hanrei ngale kumbau kpa ula hukum yanga knang ba kapatay kandup tip banga ya ukpa ka gospel jong utrai ka jingara yame ku kres ko hanmen ko para ha u Jesus Christ lingba ko gospel ni yosngau kabau Jesus Ukraine hanga badepi but ni yosngau u Jesus u ongshai hanga badepi ba u ai hanga badepi ke jingsuk but baro gitu ki banget gitu ki bapediang ya ke jing im jung u bade ke jing hikai ke jung u hanrei habang ipet jala ka jong ka jing im habang ipet jala ka jong kar kom le ka junga ka jung pi ko hanmen ko para hato ngi sham jing suk chi shana em lingba kana ka jing im ka bau jisu u ai hanga ba de pi lane habang im ya kana ka jing im jung jisu lane ka jing hi kai ki bau jisu
Lahi kaya ngi yo shishan em ka jingsuk. Ka jingsuk yo lese ka de ka wei ka bamanga ma pingi don kam menta. Habangi pek saudong keleng ka ri jungi. Keleng saudong ka pertei ngi yo i tang ke jing klumar sudah. Ka jing ya kenat na ka wei ka ri sha ka wei ka ri. Ka jing kenat na ka wei ka shnong. Na sha ka wei pat ka shnong. Na ka wei ka long ying sha ka wei ka tunum ying. Na wei breu sha wei pat. Nguyo i tang ya ke jing kenat, nguyo i tang ya ke jing kaja sudah. Nguyo i ban nguyo matang ke jing klumar ha kane ka juk ka jungi ka perthai jungi ka bamanta. Den mata kadau kau ka jing suk ka de ka wei ka ba mangi bat ka perthai baro ka wei hi ka dan kam hadu kata menta. Hanrei ko hanmen ko para habangi don kami ka ke jing suk. Nang no ngiyo ya kana ke jingsuk but hae ke ngiwat ya kana ke jingsuk bon ki breu menta ki kwa ya kana ke jingsuk ki don kam ya kana ke jingsuk haba ki kwa ya kana ke jingsuk ki le sha keleng saudong kana ke perthai ki le sha ki tiar ki mata ki jinglong ki jingman jong kana ke perthai ban wat ya ke jingsuk don ki buat jingsuk hakaspa ka pheu jo kana ke perthai don ki buat jingsuk haka jing kemen ke jing sungubha jong kane ka perthai don ki buat jing suk da ka ba IT la de ban sakri ya ki wei don ki buat jing suk da ka ba sha i ke jing sha shutam ha ka jing em jong ki da ka jing snorat da ka jing lui jong ka jing em lane jong ka men sem jong ki ko han men ko para dir mata ka daw habangi le ya ki ne ki e ki baro ki bangi kendu ha jing em ki bangi don ha ka jing em hang no ken ngiyo ya kata ke jingsuk ke basisha ujisu wong shai ha ke gospel bamanta kesngi ka jingsuk ke bang aya pi kaya per na ke jingsuk bakane ke perthai ka ai ka jingsuk ke bamanga aya pi ka don ka jing per na ke jingsuk bakane ke perthai ka ai dei mata ka daw ko hanmen ko para ka bau jisu ukran shai hanga bade pi ka dei ka ne ka jingsuk ka ba pi kwa kabama pi don kam pila banyo tang hanga ke e kata ke jingsuk ke bangila banyo no jisu hapadeng jong ke jing hapadeng jong ke jing jar jong ke jing em lada mangi ngi em ya ke jing em jong ikat kum ke jing hikai jong jisu lada mangi ngi sha ya ke jing sha jing jar jong ke jing em jong i da ke jing sngoret da ke jing da ke jing pediang ya ka ha ke jing em jong i klempep ngin yo mat ya ke jing suk hapdeng jong ka jing duk ka jing kerdo lada ngim do ne ya ka jing em jungi lada mangi ngi ai ne ban em ka jing em ka babha jungi lada mangi ngi kamai ya ka hak ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ka jing em jungi jong ka yeng ka sam jungi hangta ngin yo ya ka jing suk hoj ko hanmen ko para haba pidon ka spa ka peu haba ngidon ka kendeu ka besyap ne haba ngidap ngi biang lengba ka ne ka perthai lengba ka jing kamai jungi kabalong arsap klempep shipor nginyo ya kata ke jingsuk hanrei kat no ken kato ke jingsuk bakaspa kawan ra ha ke jing em jonga ba jong pi klempep kato ke spa ka peu klempep kato ke hajar katengka ke bapidan kawan ra ka jing ikan at apo ka yingasam kawan ra ka jing kan at apren ka wei ke snong shakawei ke snong na ka wei ke ri shakawei ke ri kata ken ke bang ye kawai gari habakadon ka kajaka ka boundary la jong kam simhon ka kadang kwa ya kajaka jong kiwei kata ka bawan ra ka jingi klumar kata ka penduno ya ka jingsuk hapo ka tokari bat kum juru ka jingi dai bat kiwei kiri habangi pe ja kilo kilong ying long sam jingi kane ka baja dai mata ka daw ko hanmen ko para ujisu ukran shai hanga badapi menta kasngi ka jingsuk ka bamanga nga ai kadon ka jingi per bat ka jingsuk baka perthai ka ai ka perthai ka ai pi da kaspa ka peu ka perthai ka pan i pi da jing da kine jing su bha jong ka haba pi don ye kine haba pi yo kine klempep ka perthai ka ong pin yo jing su han reu jisu ong em le bha ha ka jing em jong pi ya sha ha ka jing em jong pi em ya ka jing em jong pi ya ka jing snoret ha padeng jong ka jing ka jing jinjar ha padeng jong ka jing dok ka jing kerdo ka jing pulai ka padeng kong Paulus ukran shai hanga badapi haba ulet keleng saudong kajaka ke bamu yalap ya gospel
hapdeng jong ke jing sha sitom hapdeng jong ke jing jinjar jong ke jing im jong pi tonang penroy ya ke jing ngai tonang penroy ya kata ke jing long kristan jong pi kata ke bang yoi ke ba kisan ran jong jisu baru Paulus ki kren ki khot ki ong ki ptha ya ki to ki kristan ki ban kong ban le ha ke jing im jong ki knang baki kin yo ya kata ke jing suk ka ba shisha ha ke jing im u Paulus dalade ngios ngeu walada ula sha lan them mau hadu ka temir ke jing yap ke jing udang yeng ban yalap ya ke gospel udang sha ke te jing sha shitom namar u shem jing suk habau sha ke te jing sha shitom u shem ya ke jing kemen ke jing tren ha ke jing sha shitom jing u na ke banta u chris na ke banta ban yalap ya ke gospel ko hanmen ko para kane ke jing khot jong Paulus Bakhuid yang abade pi bat kanai kadai ka khubor ka bau jisu ukwa yang i bangin sim ha ka jing em jungi token manta ka sngi la shai la shi sngi kisngi babot kisngi banwan nginwat ka jing sok ha ka jing em jungi da ka bangi em ya ka jing em ka bau jisu ulahi ka yang i da ka ba ngisha ya ka jing sha sutom da ka bangi em ya ka jing em jungi ha ka jing duk ka jing kerdu da ka man sim ka bas nuret kenang bangin yo ya kata ka jing suk ka basisha ka bau jisu ulakular ha ka gospel ba menta ka sngi ngin khapri ba lagi jong ki khmat ngin IT yala de how try and yoro yo jisu Christ Junom lai junom. Amen. ngin yeng ngin phlai la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro unong tau ka peneng bat ka kendau padal jisu Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pon da man sem Bakhuid ya bala khana kamaria te soti ya bala shala ben no popintus pilatus la sanar pnai u la ya bala teb ya u la yar sik bayap ha kasngi ka balai la mi pat na ke bayap ula kiu sa peneng usong sa kamanu blei pa badan bor baro nang tawan pat ban bishar ki be ke bayap ngangait how man sem Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid ha ka jing solo kril khoj ha ka jing map ekipop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom jukut amen Junom bar lai spa nya fudriu. Lai spa nya fudriu. She met but she men sim O Jesus Christ try Ira me kupa Pachina yu kukawai Ilang uka Christ They bantul yada ko jing tenju Ban long She met but she men say Oh Jesus Christ try Ira me kupa Pachina yu kukawai So wang ilang o Chris Apkem apnyada ka jing sitong Ban long kawan babay She met but she men say O Jesus Christ try Ira me kupa Pachina yu kukawai Toduai ko para bagai jing kenya jung aba jung pi kan long ba pedang huna kemadu blei ku pa badan bor baro To try ding jing knya di jung pi na ke banta ke jing ro ba brom ba kerteng jung u ke jing mentoy ngi ba balang ku jung u baro ko wei to pedang ko trai ngi karpat ye ke jing trua jong ka balang jung me ka barisa kemen bat kumba melai haka ya ka dau jong kat kane ka jinkmen kumta ro to ai yo so jong ka jinkmen bom jukut daw Chris utrai jongi amen
utrai udon rengkat bat pi Rangka bat piru. to kentiu yalaki danot Ikan tiu yaki sao tong inang utrai yu blay jungi Kasong hok bat kate. da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jingpen im yangi haki por ba ro ban ya ro yame ko kan rat an rai kam tam ha kan ka por ban ya ro pendon burom susu yame naba yo kres kulong brot paskha jungi laknya namar da ka ba utrwa ya laka jong ka met u lapan pura ya ga jingknya barem ha ga jing shisha jong ka dingpna ba da ka ba it ya la de kikti jong me na ka banta ka jingpen em yangi u lapan I ya la de ba long leng do ka duan ba du kun long brot jong ka jingknya namar kata haba ladap mia da ka jingkemen paskha ka prathai baro ka wei ka risa da ka jingya ro yame ki bor beneng ru bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya ga jing ruai jong ka burom jong me bat ki apan bena klem sange Bakhuid, utrai ublay kipat. Deng perte sawana kaburam jong me. Usana, usana, durwai ublay shajro. Usana, ublay juno. Enyaro yubawan, agakateng utrai. Deng perte sawada kaburam jong me. Usana, usana, torwa yublay shajro. Usana, yublay juno. da shisha malong bukut ko trai ka tmei jong ga jingkut baro damar kata ngikir pat yame to pan khuj pan kantang ya kine ki jing truwa jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kamon sngoba ula priang ya ga jing sha sutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya ka ba nit na kabanta jongpi ha ka jukur kam endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Katasin bangi bam yune upu. Pagi dia kane kakuri. Ipen pna kajing yap jong me ko try. Jajadu. Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya pagajing mi pa jong u ngi trwa hame ko tra yuk pu jong gajing em bad yak khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban shakri ya me da ka bas ngret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasna mo kris ngi long ki bala panyatli ka wei dauman sem bakhoj tokan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang hasatlak ka prathei Bato penjanai ya ka ha gajing ej rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi
wul ber du bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki leng do to kan mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki baliot hia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bat ya baro ki balaklat no ka jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhuid ka kmi jong ublei ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bat baro krukhuid ki belapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ga jing em bom jukut bat bangeni ro bat pendan borom ya me daw kun jung me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame ublei pa badan bor ha ke jingilong ka wei jong men sem bakhuj baro ka borom bat ke jingero junom la junom amen. Kum la kum yang i dau nong panem bat kum la hikai ngedek tin blei nginod banong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhuj kerteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba beneng ra yangi menta ka jimbam jongi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jongi kumba ngirugi ma pi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ka jingpen shoy henre de pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spon jong me to ai jing suk jing san yaki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman bakhut bat ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ. Namar ke jume kalong kaima ke jume ke por berkah Kabram jinom la jinom kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jinge jong kabalang jongme bara ka jingsbun jongme to aya ka ya ka jingsuk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jongme mame upem bat basan char junam la junam amen ka jingsuk trai ka dan barabor rain card bat pi berkah bat piru ong ni trua ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Ko kun lang bro chong ublei be bagi ta ki po ka pertei dos yo se ne yagi ko kun lang bro chong ublei be bagi ta ki po ka pertei dos yo se ne yagi ko kun lang bro chong ublei be bagi ta ki po ka pertei to ai jing suk yagi hakme ukun lang brad jong blei hakme bakit no yaki pop jong ka prathei suk yang hi bla sakhat sakane ka jing khawai jong ukun lang brad ko kan rat ngam song hak ba man rung apo ka yeng ka jinga han reish ong tang nak tin ka man sem jinga kan sakhia hi kaman pesnam Chris kan ribet ni lami isa ka jing embom chukut amen.
Jisu be Syahajar nu nak benta kene kesni kepang kene kelemat kebangal ayangi kebangi layok kediang kemet bat kesnam kujume hakayu kores Bakhuid Iwan panaiti lade hame ku Jisu Iwan ban pensyat yala ka jong ka jim hame ku Jisu bamen simdi yangi bamen aibor yangi banak penkelan yangi bamangin ang lasu bangkit banba ya kane kading na jong ka jim jongi kamtame bangan siam jingsup da ka bangi kit ni ba yala ka jong kading na da ka bangi ya kata ka jim jongi ha ka jing ka jing Sngi ka jong me ha ka jing Sngi red ka jongi nang ba habang iyo madi ka jing ka jing jar jong ka jing habang iya lemba baro bangi kendua ka jing jongi ngai bor ni ku Jisu napan kelanya ni ku Jisu napan kelanya ni ngai bor ni kepang enak benta tu bapang ku sitom ibu yaki khma jome pamen ktai ki men pan ko yaki bakan yob yang ya kata ka jing koi ka jing thia ai pamakiro kin padiang ken pakane gare kata ka ding na ka jungki palang ba kane ka jingki ya kane jing na ken yo ma de ka jing suk ka bashisha ka jongme Jisu ni ai ti la de hame Jisu ban shat ka jing ket ni ban shat ka jing ka jing junja jong ni ba ro hame ngai boring ni ka Jisu nang pan klan yang ni ka Jisu Dong ini aduai Topai da kajings bon yau pai jong me kotrai ngi kerpat bato ai ba kitu ya ki ba melamon ban penthamai da kajing me ya bom chukut kinyo ya kajing mi pat sha kajing bom yapsu jong kado palamang na kabanta kaburam dau kris utrai jongi Utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk I chakri utrai da gajing imbabha jong pi alleluia alleluia Isongo yau blei alleluia alleluia Nabar kentai puar Amen. En je raya trai Jesu Christ, jenam la jenam, amen.